To hakini ko porpat nga don ni kabangan isam biang fi tien ke jong play kabangan piteng biang ini ke jing hikai kabanga ai keteng ke spa ke bala Buhrieh bat ngadanget ru ba kani kabangan hikai fi managasngi kalau ke jing mentoy ke bakrau hagabangan penkut ini ke jing hikai hagani ke sngi namar ngayo I na ka Bible ba kidon shibon ba ki eki bangi day ban yakran haga jing day bat kani ke spa ke bala Buhrieh ngala kren shapang ke ktien ke jong play ya ke spa ke bala Buhrieh ke linkha ya ke maulanai ke bakodor ngala kren shapang ke spa ke bala Buhrieh apo jong Jesus Christ but apo jong Jesus Christ kren ke spa jong ke jing ai ke jong play but haga jing im ke jing shimet ru blay lat hep ya ke jing show ko balang ke spa ke bala Buhrieh de mentai ke sngi nga kwa ngan pen I fi nagni ke ktien ke jong play saya ke waipat ke jing shisha nagni ke ktien ke jong play ke jing day ba ke spa ke bala Buhrieh kata ke dai ngan puli kendiat ye ne naka kitab Isaiah kelanang ko basafusan ngan puli kana du khat ke belingkong ko play Quran aga jing day ba im seras kumni wong try how balasle jong u how seras o ba ktiga man jong u ngala bat ban job iki jat den rio khmat jong u man ngan lot no iki singkai jong is mi ga ban play iki jing khang khmat jong u bare ki khirdap anam khang ngan le chua jome bare ki jaka khoro khoram ngan pen madan ngan pelwet jin iki jing khang rnong ban ngan kriya iki ding jing khang nar e kwa vinyo ini ki khat ko bu ong ha ki ni ko por ngan ai hame iki jing show jong ki jingdum but iki spa bala Buhrieh jong ki jakari ba mentip ba manga ngalong try u ba khat ya me da ke keteng u blay ki Israel ken hi hagni ki khat u blay kula rius im seras o ngan ai hame ya ki jingen show ya ki spa ka bala Buhrieh jong ki jingdum ya ki spa bala Buhrieh jong ki jaka ki beri ba mentip ba manga ngalong try u ba khat ya me da ke keteng u blay ki Israel ken Pi gani ga khat ka dei ka ba laban ong ka ba snut nat aga Bible. Ka wei ga bangayo ibo blay brobor ukwa yengi mangin ailat yo blay ba unia Yeshua. Banda fi ailat yo blay ba unia Yeshua un pen madani gi kharo kharam jo ga jing em jo fi. Un kidia e gi jing khang renong ba gi jing khang nar. Khambun sien pi na pet na ga Bible. U blay du bukwa bania Yeshua jingi. Hadai khambun sien ni bakla. Mamangingi ya Yeshua yo try bat ngi kendo jing e nangile kendo jing e ngi song try rap yingi namar bangi le start hi ngi ya Yeshua ngi le Yeshua mangi ki ek nangile kendo jing e ngi sawal yo play kata ka de ka bangi kendo jing e malaga por andre yo play wong yo sera sang ne ngan ya mga Yeshua jame ngan penmadan ye ki khoro kharam da fidan ki khoro kharam ga jing em play un penmadan la la pi ayo play bani Yeshua ke ek be e yo play kano ga jing khang no ga jing khang nar ka ba wit ye ga jing em jong fi ka ba tu no ga jing kur khu na ga jing em jong fi ka ba khang lat ye ga jing roy ye ga jing em jong fi ka daw baro ka dei ba pi ya ba pi Yeshua shibun ba ngi bakla ga ni ga liang ring nga kwa ba nga no fi nga nom kren shibun ni ga ta ka ba nga kwa ban kren man ga sni ga dei ga ni ga spa ka bala Buhrieh ka ba play wong larangan ya mga Yeshua ngan ai hame ye ki jingkan show jong ka jingdum ka bamut bakibor jong ka jingdum ka bor jong setan ka kano bal ka khangla ye ki ka jingkan show ka bo play la bo na ka benta ka jingim jongi bat nda fi ailat yo play na khman u play un knyat ikita baro bat un ai ka jingkan show ka ba ka jingdum ke le man bat baru ong ye ki spa ki bala Buhrieh jong ki jaka ki bari Meni o tip ba manganga lo try ba khat ya mere ga kerteng. Fi inga yo I ga ni. Ba hagi ni ga Bible. Nga shat lap ga ni wat aga ni ga percaya do. Lesin na do sedang ngitip ga ni ga jing shisha.
Banad tu besdang habau beriu umpat lap setia igo umpniang igo petrol. Dan mesngot ho ika. Hadin dan kat tuan ingot ki beriu yo ki bangam la bangan itu ifiang ne. Ki balap igo umpniang bat ki bathang ika kum ke syarak. Bat hadin hangta ke semi ke jing lap hadin ia gani ke umpniang petrol bat ke sekelalong ke Spah ke bakrau tama ke perthai bat ki ria ke perthai. Ki ria ke perthai ki ba don ke umpniang apa jong ki ndah baki lap ia ke umpniang ki degi ria ke berus patam. Ngasai lap wat ia gani ke marpo kendo ke balong ke Spah. Kadai ke Spah ke bau bleu la Buhrieh. Ngakren suana gani ke marpo kendo. Ngajiu i aga perthai ki beriu ki kimlap si sen lap. Pinyu i mdanu balap si sen lap ia ga petrol, mdanu balap si sen lap ia siar, mdanu balap si sen lap ia ongno ia udau yong, mdanu balap si sen lap ia motion. Pinyu i ba wat ai kini ki rigi jongi seneru ngim ciu i ba ki beriu gen lap si sen lap. Ketu ke pateng bendriu ke klem lap ia ketu ke marpo kendau. Hadin ke wepat ke pateng bendriu nagawan haba kawat ba haba ke syam kalap ia ketu ke marpo kendau bat kitu ki beriu hadin bagi lap ki kelariu Spah. Ngidang kena mengi pareng kiwan segini ke rigi jengi kilap yu dau yang sora. Kilap yu dau yang ke senong light ring au. Kilap yu dau yang ke senong sora bagi bu de ketu rup we bat bagi sedang bandra inu dau yang se Bangladesh bat ki pendon kam de rup we. Ban ke kuang anong ifiang ani ke por ba adien nang tum dan batip su se ito do yong re pilapin mut do dang ha ni ke generation jungi bangilap yu do yong sita si kitain east giant hills bat ba kilap yu do yong bobon ha kitu ki por empat lap mentala lap bat ha ba kilap ngani tu ipi ti jelio bagi nang lap kata ka dei ka bangi i wat e ka mar po kendo wat aga pertai lani wat ha ni ri ki jungi seneru ki brio kim lap si sen lap ye ki mar po kendo ki belong ke Spah ka bekrau kat kumbau bleu pen pau ki kum takin lap bat kum juru ngakwa ngan ong fi haga jinge day bat ke Spah ke bekin jaman semro de blei ubala da fi ailat de ubonia Yeshua ubala ban yalam ye fi sigi jaka badan ke Spah ke bala Buhrieh ban ngakwa ngan ong fi ke ne ke por pia ban snot ho ba ye ke ne ke Spah ke bala Buhrieh duai ba kani ke jingkren chonga meda ke sngi kan pen khi ye do not chong fi binong try pen bet ye ke jingmut chonga ba de do not chonga bangan wat ye ke Spah ke badai bangan muat ye de mar po khndo bangan muat ye ke Spah perthei ke badai ke jingnang jing start palat bangan muat ye ke buram perthei he bangan wat ye ke Spah ke bala Buhrieh ke bala Buhrieh na ke benta jongi Spah ke bakrau fi ngakwa kan pen i fi ke ni ke por bakadan ke Spah ke bala Buhrieh ke Bible kawai nagi Spah ke bakrau tam ke bang syam mga hagajing syakri blai jonga nanget wat mapi ke bayos ngawang niru pin pediang ni kata kadai keketian kecau blai hagajing pulih Bible jonga ngalap bagi keketian blai ke dai Spah ke bakrau syuai ke mangan pulih kata ngakwa mangan nong ipi kumne baka Spah barabor ke kata ia ke donut jongi fi habang pendan kami ni keketian ba ong ke Spah bala Buhrieh ngamut ayu ublay habo Ukraine ke parsi sepang ketu ke jingkan siau ke bala Buhrieh atau umut ayu atau umut ke Spah perthai atau umut igini ki egi baka perthai ke be kan ni fi depi pulih ke Bible piapan snot ho baka Spah barbor ke bo blay Ukraine kam day ke Spah perthai Ukraine ke Spah ke bakin jaman sim ke baka kenyang baka sarang kam laban bam baka ta ke Spah ke don coming ingin lap na do ni ke perthai
Bat ngan sawan rai fi ba Spah ka bang ini keren da sngi kedai ka ketien ke job lai. At shuai ke tangan peni fi ba. Wat yang ngi bangai ye fi ba yo snow. Check ba. Kano ko belong ke Spah ye ke jing em job. Namala da ke Spah kamdan hagini ke bangan peni. Ngala banong pinpoy siya ka babakla. Namal ka Bible ka ongkom ni, uji su ongkom ni, ngan puli fina ka gospel, ka jong Lucas, ka lanang ka bakat ar. Tangi ni puli kani ka khot, namal kani ka day uji su kuran. Ka lanang ka bakat ar, ngan puli naw Lucas, ka khot ka ba life ho sao. Uong kani kikitin. Uong naba haka ba kalong ka jingkin siyaw jong pi. Hangta kan long ru ka do no jong pi. Ngan ongkom ni, kanang mapin siyay. Hang no. Hakaba ke Spah jong pi kedan. Hangta kada not jong pi kedan. Ya kata, dan ngasyat ong iki beriu ki ba ya. Keren bat nga berbor. Nga juong iki ni kektian. Ke ay ka bau jisu keren. Wat batai start. Da kumoy pat. Habau keren. Kadebit hit. Namar, da pipuli na ka Bible. Pinlap. Ya kektian ke jong blay. Bau jisu keren siya ya Spah. Tapi puli Matius kelenang ko Henry una kadakhat ka bar sawang. Mdanu bala ban syakri arngot kikin rat na baun isi yo way ban it yo way lani un bat yo way mun landat yo way pimla ban syakri yo blay ba de Spah. Bala de Spah kade ga pisa ga tingka pimla pinonga ban syakri yo blay dan it yo blay. Lepas ke Spah kade ga buram priu lo kade ga niam pimla pinonga it yo blay. Fi dan ki priu ki si khun jubar yang ne ban ong bangan syakri play ngan puli Bible ngan tuai ngan wat yu jisu ngan syakri play ba ka do not jong ki pat ka Spah jong ki ngaman banong kadang dan haki eki. Ngak walit su tho bakla. Bisa ka de badan kam. Cina di start patai de badan kam ngalong balan sa bangai hikai. Hari pej ba kanu ko batu yu ka do not jong fi. Check ba kanu ko batu yu ka do not jong fi ka bakta yu ka do not jong fi. Baladakan pidu ya kata mlang. Ladaka kata ka duno ka kata lu iga jing im jongpi. Cek ba iga dono jongpi. Na bau jisu abu kuran iga niga khot na Lucas nang ko ba gospel jong Lucas nang bakar na ga khot ba live sanga nga snutanat palan. Bau ong ini kitin nga kwa ba pinum kerki iga niga banga pen ina magani iga niga ba kabanga syait perkhat aga jing im jong awang. Naba haka ba kalong ka jing kan siyaw jongpi. Hangta haba ka don ka Spah jongpi. Hangta kan long ka don no jongpi. Ngasit perkhat iga niga try mes ngot ho shisha blay. Mamdan naga wepan. Finui hangta haba ka don ka don no hay ka Spah jongpi. Hangta ka don no jongpi ka. Pin kan mau bro si sngi pin perkhat bro si met pitang sekundiat na batia. Pi perkhat pi kim step pi perkhat pi duai ru pi perkhat pi yad ru pi perkhat pi lechini setai pi kren pi sngo bahar pi perkhat bet ya kanu ko lang ka Spah. Mat ka ta ka tu iga don no jongpi. Takadaw nga kuang anong fi ni kapor wat bu ye ga do no chopi ha ka bom long e ru e ka bom toy ga ban sa tu no na maru jisu hi ong ye ni na no ka bakat ar na pin pule ni khat ka bar pulai u jisu ong ye ni kiten wang na mar ka jing em ka kham ko ri ga jing bam ka met e ga jan ko nai bu ye la ga jong ka do no a ga ta ka bakalong ka ba ta e ga jing em jofi Teng fi ngi klempen bay bahaya ka don nuot chungi. Lada ka Spah jong pi ka don how Jesus Christ. Pin perkhat yo Jesus Christ. Lada ka Spah jong pi ka don ha ngan ong bet kumne. Lada ka Spah jong pi ka don ha ka jingseng. Ka don nuot jong pi ka don bay jingseng. Bangan pen iya fi menagas ni. Lada ka Spah jong pi ka de ka ketien jong play. Ka don nuot jong pi kan wa de ka ketien ka jong play.
Kalong simple kata nongrim kata principle kalong so simple kabesuk kadu kata kabam kawan. Terkadang macam orang keebo jisu kuren kalong final kalong complete. Lada keketian jong play kada ke Spah ifi. Pin snot nat ban pulia Bible. Pin snot nat ban ngap keketian ke jong play. Pin snot nat ban shashkor keketian ke jong play ne ke brio ke hikai keketian ke jong play. Dari jing pun pau jong sim ko. Pen snot nat ban wahat ik tien ge jong play ne ge bril ge tho ik kat ge bon ge ba men toy ge jing em jong pi ka ba mot pen pelong ye la ge jong ge jing em jong pi ba pen um snot nat e ik khawai da wai pen um snot nat e ik tu ge be ge yap ge em ge tu ka mo ban ya be than ge tu ki kam ge do pen um snot nat ban penut por ge de ge ik ge ba me de ge tien ge jong play namar hanta ba dan ge Spah bi che lap ge brio ha ba ge Spah jong ki ge de ge yem Kinda le chinu chinu kin kirki bank namar balai. Ka dono jong ki gadana ye. Ka dono jong pi ka drive if ka nya if ka tan if. Ba pin le cheka ta ka jaka ka ka don ka spa jong. Shilap ki bariu ki balai ka lang le ching sang ru acha yo i gane. Ki ba ka spa jong fi ka don ka jong ki gadang don na ye. Ka jing sang kam pat de ka spa iki. Ki min sim ki ba ka ro kim pat de ka spa iki. Kidang shimbet baga yeng la jong kadega Spah ba pinyo inda ba kilet jing seng nda ba kilet ni slok ki ki kile tang dep nama bale ka do no to ki ka klem dan ba ki ka klem dan ba ki yeng ka klem dan ba ki shnong ka klem dan ba ki jaka ka ba kilet ka klem dan ba ki jing seng ka do no to ki ka dan shi yeng ba pinyo i ki to ki priu ke ba kilet bar khat kin pendep lut bar da ka ba shi pendep kom nama ki kwa ban let no shi yeng ban le ba hae ka yeng namar ka yeng kadega Spah Terkadang ngasih orang yang beriau naik penbori ke beriau makin syakriyo belai naik orang yang beriau belai bila aku tak belai bila aku tak ngasih orang yang beriau hang no kadang ke Spah jofi hang no lada ke Spah jofi kadang bad samla lada ke Spah jofi kadang bad usamla pin kerki iki kambar kat taman pelut por bat kita ke beriau lani bat tahu beriau nomor ke Spah jofi kadang kita bat kita ikat dok no jofi hang ta badan ke Spah hang ta kadang no jofi kan kuat badan nak kata kadang ngak kuat dengan kamsyong ngang ni ban keren babin hiat bahaya dia nomor finum roi ya ke jeng em jofi kham tam le nga kren ni gibriu gi bomot ban shakri shisha yo blay gi bakwa ban yo jing pen sle gi bakwa bo blay pen nan kam ba pi kwa bo blay un trailer ba jing em ko jompi check ba ga dot note jompi hang no ga dan ga Spah jompi la ga dot note jompi ga dan a gibriu la ga dan hang no ka klempat don na ga ba dei ga kum ka jing shisha jong tien ga jong play nga kwa nga no pi pen bet na ga Namar kani ga bakren u jisui na kani ga lanong ga bakar jong Lucas to khat balai pu sawi ka kren shai be but kalau clear kani ga bom dan bakalain kita ba hang no hi ha bakadan ga Spah jong phi hang ta te ga don no jong phi kan pimla le e kata ya kata pimla le e pen back ya ga don no check ba wat ba yo play pet o play ni ga don no jong phi hang no Spah jong phi ga don pet ngan pen e fi ba haga jing sham jonga nama ngala keren ni Jesus Christ ngala keren shiboni ke jing IA ngan pen i fi ba kawai na ke Spah ka ba kraw haga Bible ka dei ka ktien ka ba khod ka jong play nga ju snow buram ayu play na nga perkhat e ta bo bleu ai ni ktien ka jaw to mut dur fila nang ilong Kristan la ngim dan ka Bible ngi mani u play bangim yo i imani u play bangim yo ban kta nga shumut dur bala ngim dan ka Bible ngin dei briu bu anta yo play dur ka paper in shumut dur ka beneng in shumut dur ka malong ki wai hari ngi ai ngo yo play ba la ngim yo i yo play wala ngim yo snow bu kurender sur ka ba yo snow wala ngim yo kta yo pen ban ngi snow tho jana yo play na mar u ai ngi kani ka ktien ga jaw haga Bible ngi tiplot yo play but dene ka tagadaw kani ka Bible ka day tang maka ka syara but ka jing shay ka linti haching kani ka Spah kani ka Spah ka ba kraw ya ka bangan keren mentang sngik ndia kani ka voice message nga shay perkhat kani bo briu be syam ka Bible o ba lap iya ki beri ki beda po choka
Kanut ban ong udah Buhrieh berus pa sisa. Ngayo iya gini gisngi ke Buhrieh ki kerdu kata. Ketien ke job play. Ki duk an bot dak ketien. Ki duk sisa. Balai ki Buhrieh ki pep chingi sang. Kim trele chingi sang. Kadao gede. Banda ki let chingi sang ki klem lap ila Spah ke sisa. Cek bahaya ke chingi sang ke papilet. Lada ka jing keren na ketien ke job play kam dei ke bakordori ke chingi em job fi. Kasulong tang ke jing itu khana. Kalau tang ke jing pendap rukom. Bat ka papilet yang ta kalau tang ke ke balong ke puris kam. Ngakwangan ong fi. Kata ka klem ya rabi fi. Pin kum snot nat e ka waipat namar ka klem kata e ka do no fi. Cek bahala da fi shakri yo play ba. Ka ketien ke job play ke dei balong ke Spah. Nganga yo i na ka Bible. Ba o la da pin puli ke sam ko si Spah khat khandai. Kene ka dan ka dei ka lenong ka ba bon tam ka ba he tam. Bilang mudur ka sam ko si Spah khat khandai. La na ngam bakla. Ka do na do si Spah nyo pun rutu ligi khat. Ba pila pin mudur si Spah nyo pun rutu ligi khat. Ba nong tho ini ke sam. Mau ngim tip la udah David nam dei nama ke Bible ni klempen sai. Henry si Spah nyo pun rutu ligi khat. La pin puli uang bed siapang ke jing ia ke ketien ke job play. Ba dei na ka dau nga ju perkhat i kata. Bala da kani ke sam ke si Spah khat kendai ke dei ke job David. Ka ba mod David udah Buhrieh uba ken ba ke ketien ke job play ke dei Spah. Na yo i na ke Bible ke kitab Probab na ka lenong ka baat. Ang ini puli ke kitab Probab na ka baat. Ngayo iya ni ke jing sisa bala tho ni kitab Probab da Solomon wangom ni. Ku khon ladamen piang kitien jonga bat ken show ye gi hukum jonga me. Kalban pendam me la score sa ke jing start pendai la ga no sa ke jing champang. Bala na me yam yo wat ye ke jing sngo thut penjam me la tien mani wa ke jing champang. La me wat ye ka kum ye ke rupa bat wat bnia ye ka kum ye ke Spah ka bala Buhrieh. Kum ta ti men champang ye ke jing shapding yo try. Bat men sham ye ke jing tip yo play. Lara me wat ye ka kum ye ke rupa. Ba me wat bnia ye ka kum ye ke Spah ka bala Buhrieh. Kum ta men champang ye ke jing shapding yo try. Fi jat yo i ke Buhrieh ke wat ye ke siar ye ke rupa. Fi ji i wat ye ke Buhrieh ni ke rigi jing i menta ke gomen ke poy ke jing e. Bagila khang ye ke ban ti deu yong. Anda ki Buhrieh ki let ti bet pat nda ba ki yap teng ki dan ki ba yap stu se krem ki wat eu deu yong sepo wat la da kedan ke jing ma wala da kedan ke jing sitom man rung stu sepo ada ki let ti ki wat stu sepo balai nama ke tu ka de Spah teng ngi mot ban shakri you play bat ngi klem wat ye ke tinu play ha ka ta ka rukom fi lada fi puli ngi ke Bible teng dan ki Buhrieh ba pen kesan ni ba keren ba bangin wat tang ye ke hukum jong Moses. Na kwang anong ifikan mau ke hukum jong Moses pinwat ayu. Kemau ke hukum la pin puli ke Bible. Pin puli na niktin ke jong play ba ke keren ke hukum ha ke kitab Probab la se da don pen jong pi ke perkhat ba ni be ke dei be tangi ke hukum la se la dengan puli pin ke Bible ka kan pen shai pi ke mot ayu ke hukum ba ke ong ke tin ke jong play. Fidip ke hukum tangan si puli pi ken dia na ke ni ke tin ke jong try. Wong ni snap da pi puli na ke kitab Probab ikal na ke besar ke khat ke ba arpo ong ko khol tu sa skor ki kitien jonga to pendamel ke skor ha ki jing ong jonga fi habo kren ni kam kren tangi ke hukum ke kren ke kitien ke jong play ki kitien ke bo play kren ke Bible udong what ai ba nek no khmat jene sumari ki pedang la ke dot no ha gini ke khat aba ke kren ka ong gini kitab Probab ke to ba puli fi no ba ar mentan ka ba u Solomon bu kren ni wong lada me wat ye ka komi ke rupa bat wat bnia ye ka komi ke Spah ke bala Buhrieh ye ke enwa kamot bangi wat ye ke ketien ke jong play
Kamot lada ke ketien ke jong play ke bapi puli ke dai ke Spah ia ke jing jong fi. Wala pi shong pi pusan ni ke ketien ke jong play. Pinyo I ublay un pelang fi ke jing ke balang ke jing ke khu. Ya fi bat ia ki wai. Lada pi puli wat yo Joshua ublay ong kum ta. Pi puli na kini kitab Joshua kal nang ko kong. Hadin bo Joshua shimi ke ia ke jing alam ia ke jai dari Israel pi puli kini na ke kitab Joshua kal nang ko kong. Pilap bo ublay ong kini ketien wang hagad khat ke ba ke khat ke ba kat no ko nyau wang nang kong ko kan nyau wang tang ma melong ba khan ba buslur ba mela men sumal men le ba kumi ko hukum baro ba Moses junga ula hukumi me wat pai no ka but wat ai begini ke kitab ke hukum bi abong ke kitab ke hukum gam de tangi tu ke hukum Moses ke bukuran kamu ke kitab baro ko we biaban pulim de tangi hukum jong Moses omor ai begini ke kitab jong ke hukum kan kendria no na ke sentur ke jame men ye perkhat ya senyasni pusan ke tin ke jong play play jingmot ye Bible nama kade Spah kapala Buhrieh ngan pen I fi kendia kade ke por la se dan play jong fi pila pin kli nga kade ke por kumno pastor ngan puli ni ke Bible nama puli nga sengo makalang kumjo idan gibri ke boy jing angta na khwa nga nong fi ke ktin ke jong play kade ke Spah kapala Buhrieh ke papiap antip pala da play umpat pen pau pinum sot ho ika baru play unum pen pau la da pimpat penong ia ke ktin play ke Spah kapala Buhrieh sulit ti do yong sulit shoot krut na jrong khandau nang to shuat mal malaje bin la pilap ta siap ta mau le pitip bo pikwa banio e Spah pia ban mi se pia ban ngam jelio pia ban pen sidom man le ban lap sidu sipo ke Spah kam judan jrong Spah kadan sipo pikwa ban tip e Spah hi Spah kadan sipo sibe jelio baru play la Buhrieh kata Masya Sultanat kitab Deuteronomy kalau nang ko baar kundai dekat baar kundai gong ki ru ki beri ki de ki jong play ki jong try bo play chuni fi ki bo play dang Buhrieh kade be ki jong play ngala ong de fi menen ro besdak ki bo play dang Buhrieh him dan malap upriyo ne pertai unda batai start kan ono rum lap what ki scientist ki bele ki inventions ki bobon na kwang nang fi ki num lap la do play empat sha ada kamlong kumta menta kat kani ke jingpang kansa ke bagi priu yo empat la biru ke dawai ke basi sendi bagi devan kia lalu beli empat ai ke jingla bagi lam kinum lam dai ne ke down kwa nganong fi habo play yu Buhrieh kadang dai ke jong try bo play ji ke beri ke dai ke jong play nang keren ke bagi jamin sim le le ki ki badai ki jong play pin te bayu kepada Isya beneng kepada Isya kepertai bukan zaman sim pin sengot ho ayu ni ke Bible kam dai ke bukan jado kani ke dai ke bola persat mensim do mensim ko kani ke dai ke bedan jing im bala da pimpat sengot ho ya ke Bible bukan dai ke bedan jing im bal be pimpat yo ke jing pen im bal pimpat yo ke jing priang ke jong ke jing khapat bal pimpat dai ke bukan zaman sim kan sitam pin pule ni ke Bible basadan ke beriu ke ba persang ban pen baklai ni ke Bible nama bagi apply ia ke ban puli ke tin ke jong play ban approach ka de ke intellectual de ke kli ke bagi puli ba de ke jinstan ban wat na ke lenti ke bobon ban rung pin rung de shane pin rung da shane ni ke Bible pin rung da ke jinjliu ke badan hapo jong ke ni ke Spah ke ba play lo Buhrieh ngasih keren berbuat ni ke ni Belibu Jesus keren kari uni kau dimas unong hikai niam mu bekrawa hijau. Nda wan kali uang yu Jesus ngatip pemalau unong hikai bo wan no play. Namam don balap ne ini ki kamba kat kini ki pemele. U Jesus dan interest kata ke jingero jong u ai bet na ke siang jong ukren bet na pedeng jong ke dot not jong ni kau dimas u ai bet ke tian ke bangam tak singa hikai pi. Uang gum no uang. Sisa nga ang amel na kapat yung priyo. Unom yung iki ma jong play. Uni kadi masum scout ho. Ang no laban kaya priyo bula temen. Ulaban sut biang sika kapa kami. U Jisu ai eu.
O melong nong hikai niam jong ki jiu bakrau mem sngau thoi kene. Bala na mem kapat na ka manong mensi menom la ban rung si ma ka joble. Menom la ban yo iro. Fika ninga diga badan ka manu kata kata. Ban sngau tho ia ka Spah ka bala Buhrieh. Ka balang ka ketien ka joble. Pihak ban ka siya ka pertei ka bagan jaman si. Kadai ka ketien ka badan ka tam kata. Walit shims tingi kata ka mga keren. Lafi mut shisha ban sngau tho ini ka Bible. Tang da ka jing mut Buhrieh da ka do ba da ka jing la ka kli jopi. Ngala ngan ong fiyo itang ya ka basyabar. Pilapin start kat no. Pilapin puli kat no. Revenue itang ya ka surface tang ya ka basyabar. Lada klem kai fi siya ka bakin jaman sim. Finom la banyo iya ka bakin jaman sim. Kata kalong simple kalong. Tangkumta kanong rim. Kamdan na kawaipan. Ujisu ay ni Nicodemus balay. Namaw din nong hikay niyam. Ndaw kuran ne ka bakin jamin sim an khan siya ka bakin jamin sim. Habu kuran siya pang jing kapat. Kapan kelumari ni Nicodemus. Wang Buhrieh bal khana mun sim wang kal ka be kat siya ka bagaman. Mem tip nang no kawan mit sino kale. Tama meyo sngaw e kale. Wang kum taw long Buhrieh bal khana mun sim. Mem tip lut mem sngaw tho yo Buhrieh bakin jamin sim. Fi bun sin an Buhrieh ba kwa ban sngaw tho ya ka Bible klem tre ban rung siya ka bakin jamin sim. Ki klem tre ban kapat. Ki klem tre ban kala ka bomot ban pan siya play. Ban de yo ikata ka jing kapat ka ban mun sim ko. Ya ka pin sngaw tho ya ka Bible. Wat mangaw bu yang keren ni piye gani gapor tarai kumnungan keren ni tim ke jom play malaga sngi de ki post nam Bamenta tang gani ke voice message ke bang sedang menta arsnam lais nam ngala poi lais pa khandai pu waitli ban menta ke singan dap lais pa khandai pu artli nang nungan keren lais pa khandai pu artli nang nungan sei kita ki sanspa nang tungan sei kita ki thojar tim ke jom play nadu bang sedang kala ka bomot hadu menta ke sngi lada ngambakla la daki Pau hajar ki kubor ki mga lakren. Wat tang kajing sikri ka berit tam ka jonga. Balay ngan ongi pi. Nang numi kita. Kadai bau blay. Ula pen kapat yang ngalarung siya ka bakin jaman siyam. But ngalayo ikat tu kat ni. Iki beri ki bedona gini katiin ka jong blay. But ngalapan say ka. But nangarung. Na blay penrung yang nga siya ka ni ka pertay ka bakin jaman siyam. Haga katiin ka jong blay. Kadai siya ka Spah ka bala Buhrieh. Ia ka ba pimla man ngam jiliw lut ika. Bala na pisay nang ta kraw palat bakana mulut su adu ngin late na ganing pertai na kata daw ka Bible ka sa ong ni hagi kitab Deuteronomy kal nang ba arpo kundai ka khat ka ba arpo kundai ka ong ki bari ki dei ki jong tribe population ni ndai kita ki ru ye ki bala pen pau ki long ki jongi ba ki kon jongi hala kata bangini wa le ki ketien ba ni ka hukum bar la do play hi umpat pen pau pinum yo e ko Barka bang pen i pi mena gesngi gede hato pi sham shisha baga ktien jong play gede Spah ka bala Buhrieh ne pi pelong ka tang ka kot ni am pi dan ki bri ka pelong ka Bible tang ka kot ni am Wala mut bagani gede ka kot ni am Kristan kani gam de ka kot ni am Kristan ka ba pi puli ka ba platip lut em kani gede ktien ka jong play ngangam da pediang da fin ong ye ni ga Bible ka kot ba kamot ba ka kot ka ba khame he ba kamot ka khame he ki we ki kot ong no da ka ta ka kintin nai ong ka kot ba ngang se so na pinong gani ga de ka tien jong play na ma ka de shak tien jong play na lap ye ga jing mayan ga ba don na po jong ka de shak tien play nam de tien brio ya ka bala tho e ka da ga jing persat men sim ko jong men sim ko si sao phong mot ki brio sao mot ki brio ki ban ki jat ne ki kin ja ki prepare baru play penong ki bakan poi ka ni ga Bible ba play persat men sim po jong ki bakin wan ra e ka ni ga play Quran lang ba ki prophet ba ki nong itu lupa But nga kwa mga nong fi ni ka por bak pidivin sngot ho bak ni ka tin ka jong play kade shisha the Spah ka bala Buhrieh na yo i ni
Kalau ada keren sepi gini yang por keren ningkong kata kadai ba. Wap supol keren syai gini. Sidish ki karen ke ningkong ko nang ko baar mo ang. Lakum taru ngi keren ke dekat bandri wa ngi keren ke jingstat apa yang kita ki bajanai ome ke jingstat jang ni ke perthai. Limni ke jang kita ki bakrau batri ni perthai ka ban sadu no. Hari ngi keren ke jingstat ka bar ri ke jau play. Ia ke bala puri ke bau play la thmulu pa menshua kita kenangi ke buram jini. Sepuluh bahaya gini ke siti siki karen ke benengkong kalau nang ke baar bala ko wei pinlap ba wap supola bukuran ni gini wang ki baka khamat kam simla yo I ke skor kam simla yo snow kim simpat mi ro ka dot no uprio kilong te ki bu bleu la bu I kita ki be e yo la do bleu lang ka spa chok fi jisu lang ka spa fi men sim khot jong bleu lang ka spa fi fi puli ni ka bible ka tin jong play kan dei ka spa ka bala puri arun pen pau siga jing em jong fi nga pen I fi nang ni na ka tin ka jong play Bawah supol wang khat ka ba khat lai jong sithi ka ban kong ki korin kala nang ka ba ar khat ba khat lai wang ye kita ki eki ru ni kren om de ki kitien ba jing star upri ba hikai hendre ye ki ba man si mu hikai de ka ba pershang ye ki eki ba kin jaman sem ba ki ba kin jaman sem hang ni fin lap khat ba khat sao ye ki eki ba kren Bos Jesus sa kren ni ka dimas de na mar ba pol tho ini khat ba khat sao wang kum ne Henry ubrio ubakin jado priang ni kita ki eki eru ki jong men sia mo play namar ki long ka jing biet ho but lahi bani tho iki na badaka ba kin jaman sia ba bishari ki fi kalong ka iki ba snow kumanong kalong ka ba kada pia marchitem ni banda pini pher baglaba na ka jing puli ga bible da ga do but aba pi puli ga bible da ga jing long men sia da pi puli da ga do ye ga bible pin po ye ga jaka ga be Bala daw jisu ang ka kamat jamela da ka pentot klaw no eka. Bala da ka ketila ni ka kejat jamela ka pentot mat no eka. Tapi puli da ka do pin ong kum no eka. Haga no guru kom tarangin ne eka. Tapi puli da ka do da ka jing start kli u jisu ang tau ba mut ban bod inga. Uday ban isi ya laga jong ki kime pa. Uday ban isi lagi men ki para. Wat ya laga jong ka jingem. Haga no guru kom tarangin ya lap. Ini isni. Uday ban isi no ki kime pa. Fira fi puli ka Bible ki kintian ki bu jis Kristu Quran. Lada kham de daga jing snot ho baga jing pen paw baga jamin sim. Pin poi shiga jaka ka bu bakla. Bat sami shibon ki brigo bu bakla. Ngas ngol ngo badan ki brigo bu ong. Ye ki brigo ki bakin jamin sim bagi de ki nong hikai bakla. Manu ba hikai bakla. Fitip uba hikai bakla. An shibin e fi hindiat shawangan pen kod. Fitip lada nong hikai udah uba klempas. Uyo certificate to. But ule hikai ke school. Ye ki kena school. Ki bakwa bani o jikai ke badai. Utul no hikai uba shupas to. Uba klem da pas shisha. Kajing hikai jong uba rakha yade ke bakla. But gitu ki kena ki sapoi shi ke jaka ke bakluma aradi. Unong hikai bakla ude uba yala dir uklem shai. Tau de no hikai bakla. Lada ngakren bai uwe uba hikai bakla ude uba yala dir uklem kala mamut. U hikai ki tin ke jong play. Kajing shisha ki ba hikai bai tin ke jong play. Day ki ba snot ho iya kajing kapat. But ki bala yop niang man sim bakhoy. Ki bala ban snot ho iya kajing shisha ki tin ke jong play. But ki bala ban yalam bai di ki brio. Haka bo soy tan num la ban shukori ki brio. Kata ka de kajing hikai. But denang taka daw. Mapan ipi baga spa ka ba ngakren. Kada ki tin ke jong play. Ken kori ka. Burameni ki tin ke jong play pule ba. But pidon ka me kajing kapat. But yo man sim bakhoy. Mapin snot ho iya kajing jilio. Ki ba dana po jong ka. Ang ngangit ni kajing hikai kalay rap ipi. Batang ini pun kut nak daga bangi pelong kecing tuai agak ni kepuar. Ko panga ai ngo ya menam tak ni ke kelemat ke bangalala manuan rak perot lai tuli ni kecing kai. Agak jing dai bat ni ke spa ke bala puri.
Bani tuai ko pa ngada tip shai bagan ega banga hikai bana gesngi. Kalau ke jing mentoi ke bekrau ke jing em choki. Bakin la ban iet ke ketien ke jame. Haka kerteng ke betuan bortam ke chau chisung tuai. Amen. To blen ke khui fi, ko blai